kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka East Khasi Hills District Basketball Association kalasdang ya ka Independence Cup Basketball Tournament arhajar apawar haka khandai tere unai lar mentaus nem hakasnong lumchiang kani ka lempung kalong shibanta ban pelaj ikisamla nagijing di basniung batru haka joka por ban rakhe lengkhus nem kabahin nyoposan jong ka jingla lut kari haka ne ka lempung lawan ne shimbanta da khat arkli ki kenhun jong ki shenrang kiba kenthop ya ka lumchiam Madan Ting ONYXB, DSEB, Jayau Pedeng, Eastern Range, DSEA, Aditya, Kentoplang, ONYXA, Rockies, Batkamizu Sara. Katbaha kaliang ki kenthai ki don hinyautali, ki ba kentop ya ka DSEA, ONYX, ki GYC, DSED, DSEC bat kalumsiam. Ya ka de ka lempung laple da urang basnong kalumsiam, uba aphira khongphai kum ukongsan. Haka balayadon lang uba aran somsu tengah kum usembut kongsan. Haka balayadon lang gidkot ke East Khasi Hills Basketball Association bat kiway. Ya kane ka lempong lapan long ru ha basketball court jang ka negrams. Bat on penkut ya ka haka khat santre unailar kabadai ka sngi rakhi ya ka jinglat lut kari. Jingya. Ja kanu ka ba ya ka snia ka ba ya yu bangile ya ka subha kan lon bet ka subha gimdon ba gimdei ban long ba ngindon ka ji shu ni we ring long ba ai ba ka ji la kai kan long ka bayat bet ka bayat renti masu ai ngo yu boleh try kan rat sai sen pula pela ingi begin poi segan dia ka ji la kai ba ai ka ji la kai nadu pas dang nadu bakut kan long bet ka bayat renti tu boleh undur kat ku boleh sebut ni ka step ba artli kini ki team kham tam ya ka team na ka ni ka snong na lum siap ka tim barabor ka babi nagisnong kadai ka ba ngingi sa penslur namar balay ba bunsin hi hakiliang jongki sports baro ban peniat daga dor ban snong kalong ka aka ka ba namar ban peniat daga snong kalong ka badon kam sibun haki benta ban kersan lada kipay hakiliang jogo football nga day president jogo Maukhar Sports Club ya ka Maukhar Sports Club la peniat daga dorbar snong but habang iyo ya ka sab ka baki ki don namar kata bunsin ngisay ay kakti ka mon nagaliang jogo dorbar snong ban kentiu ha ka biday bat ka jingila kai sports ha ka snong ka bai ki jongi ka bangi ngidon pada ka ni ka poro nga kwa ban ari ka buram ka bakraw kamtam ya ka dorbar snong halum siap bapila ban kentiu bapila ban penmi ya ka tim nakani ka snong ka bai ke jongpi ban nga kermen scam baka ni ka tim ke jongpi nakani ka snong kan nangya sakmat bat klem deklet ru ya kini ki tim ki badon ki hakane ka por ki ban yele persa ya ka lum siap